Katanat Meghalaya Commissionerate Food Safety ke Sarkar Jela Manla Kapor ke Penlong Banjurip ikidukan di Marbam di Basyong di Harut Surok Hagi Jakasor Jong ke Jela Menta Kespotrik Urempang ke Officer Sarkar ketika Tanat Assistant Food Commissioner Kakong BBS Mukim Kalbatha ikinong Trey Manlum Jingken Manchim Kerteng Nyabaro Kinong Syong di Dukan Surok Manpawan Shofis Jongka Habayo banekran sikilat pathai kubor kalayathu kijing betha nakabenta banyada ikijing im berkijing penbet ikijing di harut surok hagi jakasor jong kecela haba benrap ikikam jong katanat watla dunabriu kakam katulun nama katanat kajupenlong ikijing let jurip mat kakhot kalum kerteng yaboro makin penrung kerteng mantip ikijing don jukinong di yathu kakong bi mukhem Deka jingle jongka department ngikot ikini kini kidiki FSSAI initiatives hakaba ka department ka penlong ya kini kidiki camp ki licensing and registration camp te hakani ka sngi penlong na ka benta jong kini ki street food vendor ka dei na ka benta jong ki kwa ban continue ya kini ngi da call ya ngi da phone namar bale phi tip hi ba ki street food vendors hangne hasulong jungi ki bon bha ti lada iwei lawan ar lawan kiwan kumtu lada ngim yo jingkhen kalong ka ba e ba yangi bangin register ki namar ba ki staff ngi don tang khendian ti kinum la ki bapli te kalong ka sap e ken ka sngi jong ki tu ki vendors ki ba wan ro kan sap e tenang takan long ka jing e ru na ka benta jongi bangin ngin register ki ken ha ga jokpo tenang taka daw kini ki bawan menta sngi ki bapi i hangne ki de ki bangi la ada phone lupa na office kat kum ki number ki ba bat ki kerteng ki ba ka office jongi ka don ya ki information Ki Juliet yang ban le jongi ka ba ngi Juliet na ka por ti ki officer baru ki late ban le ya kani ka inspection checking na ka wi ka por ko mangalong ban nang ta pade ki pi ha ka bidi ba ka bam ni bon ba ki benta ki mdei tang ye kini ki food street food vendors ne ngi don ki wholesaler ngi don ki retailers ngi don ki nong de do ngi don ki bakery ngi don ki self help group ngi don ki bubu jat kini ki jat beriu ki ba ki jat business ki ba ki le halor ka bam ka di tenang ta ka daw ngi pi ba kini ki officer jungi ki haban plan kanu ka sngi kin le chano kanu ka sngi ba kin check chano Juliet ya kani ka benta le singa laban ong kumba khandai pusan percent ki one bet ban chimya ka clearance ni tenang ta pade san percent ki don hi ki ba hang tu hang ne le si ki ba lat ken ki ba klem one but ya kani ngi julet ban pen kan mau ki ban remai ni ki hadu mentahi ti ya ka ba le si kapor kan sabatai ngi ha ka ba ngin ha ban shim ban take action as per law kat kum kani ka an ke jongi ka bangi don mo ti henry hadu mentahi ti ke don katabat kawi ka banga kwa ban pen small thu ikipat ba ka de kani bahaba pila wan ban bu ek application bapan bapipan ya clearance certificate pinha pa de pinha ban register mde ban ong batang ba ngila pila kontak ingi pila ai ngi ka application kata kala biang kampat biang ti kidon kini ki NGO le siela ni ki organization ngalapan ong kaba kiba organize kum kini ki jat fest tetang ba ki labo ik application hadian nga nakaliang jonga ngala reply back yaki ba pide ban hapan wan bu ya formal application jong pi tenri kilaya chakmat ite kum kini ki ekim de kin ban long ta ba kin skong tu ba oh bangila pha application kala pia ide ban pendem ki ba kum kini ki don ki ba kum kini tenri ki don ki fine ki bangi ay kini ka bangi fine ni kini ki brio tenang ta pade kababu ni te nganong yepi ba ngidang ay ki ka ngidang continue ban ay ki education ban ay ki ka jing hikai ti ngiju ay ki ka non compliance notices but ki we but ngidon ni record jong kito ti nre la da phim ko ngu CCN to RCN ngin ay reminder license ngin dang consider ti nre na kapor sa kapor kamla ban long but kini ngi don ya ki ngi institute iki case ke mungkin dia tinggi laman pila kuna hakabe de ba kini ga benta ti nga tharai pide ban song thu ba nakaliang ka food safety kamdei ka food safety ka batuklar ya ka location ya long ban ong ban tuklar mangiba sha hang tu bom sha hang tu de tinri haba ka food safety ka petang ya ka quality ya ka hygiene and quality
mo talai no kitu ki briu ki bai song dukan le si ha jan ka pan khana la ni ha jan ki eti yakini hoy namar ba kani ka long persa ya ka hygiene ti kini hoy ka dei ten rei kum ki bobo ni ki street vendor pi i hang ni kam dei ha po ka jing pe jong ka food safety ya ka location Ayun. ni ka nagaliang jong ngi ju ai ki ngi ai ka closure notice kemut haba ka jingkhu yang tu kala long kala palat kala along kala wan ra ya ka jing mai ka jing kwa jing kya jing ki bri ka baba ma gitu kidukan ti ka action ka ba kerki ka bangisem ka long ban ai ki ya ka closure notice kata kamut bangi khangi ki ni prohibit ya ka sale jong ki na ka dukan but nang tangi instruct ki baki deban comply ya ki conditions ken da si mentangi syamba ka umbam umdi ka bombiang ni syamba ka jaka site jaka klien ka babutut ka bajabo jaban ka rukom shed nang takidon ki nong shed ki bapang kibam kwat kibam kya bat kiban le si bat kum ta ter mo yes ngau thu ke jing jabo tikini immediately hingi aya ka closure notice nrei pan habangi issue ya ka closure notice ka longba ngimsha ki bakin dia ki yaki tu ki marbam ki ha pade ban pli ka dukan ban pen bahaya ka dukan ke mdei bong ba sisen bangila aya ka closure notice kamut kimla su ban pli tikini tre kum te ka jing tre kan continue tamba ka jing dia ngila stop Teka dia ka we. Tenang tak pada ha bangi keren ya kanila bon tali ki dukan ke ba nila issue ya kini ki closure notice. But nang ta kidon ru pada kat tu kat ni tali ki dukan ki ba lale nila yo ke inspection report nila le la kini ki officer jonga ki lale inspect. Ti kidon ki ba hoi ki jabo tang ba kim pada don than ke jing mah du kata-kata. Ti ya kini pada ngi issue ki ya ki improvement notice. Kata ke improvement notice pada kalong ba ni instruct iki kan ni dabo iki point kan pide ban le gani hapok ka kata-kata sngi la ni kata-kata por kemudian nang tu pede ka re-inspection kin sa inform ba kini ki officer jong akin le re-inspection hadien bagi la le re-inspection la da kala biang then kin sa report ni lift no ya ka ni lift no ya kan ni ka yo kan ya kan ni weng no ya kan ni ka kajing betha jungi ban ngila sha ki bakin continue kum ba kadai ban long tenang point kalong kan ni ka ba ho ni yo i ngayo i leng ba ki social media kat tu kat ni ki ba ki don ki ba pha sanga henry ngong ye pi ka wei ba ki pat ba ki dei ban kan mau ba la da ka don kan no ka problem ha ka jing khot ke jing suba ke jing bombet bombiang ka ban ka di la de ki ai social media kan long ka ba yang i bangin yo i namar ba ngibon kamba ti ngaru la dapi ong yang ate ngaru ngam de gabriu ko page social media ngam don por ban page social media ti kan long ka ba yang ibangin yo i la da nga shuyo ban take action ni ki kat tu kat niru ka daw ka long ba ki don ki well wishes ki don ki parlok jonga ki ba pen pha ye itu i slot ken ye itu i clip shanga tinga yo i kenya ka ha ko whatsapp jonga nga yo i ba ka long kum tu then ni take action tin re ban ong ibangin dapat i mangi kata ka long ka ba ngenum la nang ta ka basaw hadin ba kala don kum kani ha social media tingas ngoru ba ka don kam pa de ba nakaliang jong kitu ki ba ka social media ko lani kum mapi nakaliang jong pi ngasim pi in a constructive way bar bor mo ke ki media pi yarap ban pen sapriang ye ki khubor bat ye ki jing tip ki ba don kam ki informations ki ba don kam ki awareness ki ba don kam na ka banta ki pat ba ti kan long ru kan baharu lada pin la ban yarap ingi ban ong ba hadin maladep le kitu ngiladep shim action kila kini ki beri kila penba kila aku kila suba katu kadukan kila internet ti lada pin la ban lit ban board dien sapet ya ke ka action taken mo ka bangi ngila le alor jong katu ti katakan long ka ke iru kataru kan de awareness ken ka wide awareness na ka bantaki public kata ka de ke jengkar pa